Parlok aling ni ngap iki kubor na YouTube jing tip telada pimpat subscribe ya kani ke channel sobaban subscribe kenapa pindup yo iki kubor ke bandangwan kat kum ki kubor ha ka arpu ai turik uyayong halor ke jing penken ria ya ki besa atem yo molong wat penlong kun khaddu pendon kam yala ke ikhtiar bat jubab dakikam laong ke KSU ya ke sarkar ka kasi student union KSU kalong bak sarkar kam dei ban pelong kun khaddu ya ki briu ki besyong basa hatem yo molong henrei kadai ban pendon kam la ke ikhtiar bat jubab dakikam kenang ban pen urlong ya ki jing dawa jong ki paj ba babun balang ka harijan panchayat komiti HPC ha kasngi palai ka la ther kala ya ka sarkar jela ha ka bayedei bat ka sandur ban pen kenria ya ki besyong basa hatem yo molong bat kalaong bakane ka sandur kalong ke badang don jing duna ke bombiang kabom don ke jing lehok bat ke bolong persya ya ki dong song snong ha kate ke jaka kini ki bri ki ba persya ban pen ibor persya ya ke sarkar ka syong menta saha ke sarkar ya ke kamram ba ka dei ban le ladangi ya kren hang tu ki don ki basa bat ki baterai hasil long municipal board bat ha ki wi ki tenat rikam la kalong jong ka sarkar jela ni sarkar pedeng kumno ki sekri sarkar kila ban pen ibor kela ya ke sarkar kat bapa ke sarkar ban lecha kin hablek laong presiden ke KSU usamla lambok starwell marngar ha kasengi thok ding da ka baban rap bagi tei ki briu ki don ke jing sngau kraw wat ya ka sarkar ulaong balaj na kinung tre sarkar ya ki batam om dei ban yakren namar la sngau thu babun ki basyong bian bat kim don hokru ba ka sarkar kan ai jakai ki kasyong ha ka sarkar ya ki ei ka ba ka dei ban le nang ni shakman ban pen urlong ya ki jing dawa at ki jing khmi lenti jong upaj ba kita kirukom ki ba ka sarkar kalayaj la pendap lut na dong sedong bat kumba kapau ka syuap satang ya kapor ba ka sarkar kan le ya ka badon kam ulaong kaseng kala krenchai ba ka sarkar kamla ban penlong khun khaddu ya ki briu ki basa hatem yo molong habakdeu ba ka sarkar kadai ban pendon kam yala ka ikhtiar kumju ya usyabuk jongka usamla marngar ulaong bakate ke jaka kalawan ra ke jingkhap ngia ke jing bom khuj bom suba ke jing sniu boper bat kham tam ke jing bom song sngan wat yaki khasi ki bayaj bayang na kate ke jaka kane kamat kade ke balaslam ngi hap ban sngu thu ba ke sarkar menta kalapoi ha ke benta bakan ya chkhman bat ngingej ba ke sarkar kan jubab dakikam kenang ba upaj ba unhun ban yoi ba ka sarkar kalale ya ka badai ban le ulaong syusyu presiden ula benram ngi khmi lenti ba ka sarkar kan le ya ka badon kam bat ngim kwa ba kini ki ju ki briu kin pen i ya ka bor ba ki kham halor ban ya ka sarkar sa ka wei pat ka khbor uba presiden pat ulaong leng ba ka chithi i kum ba kim tre ban ya kren kiong ba kiladon nadu shispa nriu posnem hatu la ban pencisya ya kane u sembut menteri rang ba ka jela ba presiden tensong ulong ba ka sarkar kan om la ban pen urlong lut ya ki jing dawa balabu da ka harijan panchayat komiti HPC katkum ka jing dawa jongki ngasngeu ba ka sarkar kan om la ban le lut baro laong uba presiden tensong habai kren sa kilat pathai khbor ha ka sengi tho ding ulong ru ba ka jing dawa jongki kalong arspa square meter ka jaka bat ar pholak na ka banta ka wei ka unit kumnongin priang ya kane nado ka sengi benengkong bangi lap nlong ya ka jingilang ngalakren da ka basai seki bangi don ka sandur ka ban yarap yaki baro arliang namar menta kamlong ka besuk ban yo jaka ulaong usembut menteri rang ba ulaong ru ba ka sarkar kaladep pen kre ya ka sandur baladep pha sya ka HPC ha ka bala penyo ya ka jaka ka ba itnat ka babiang bat ka banang hap hapo ka European World henrei andalayo pdiang ya ka city na ka HPC henne ka sengi ngam don AA ban ong ya mentra namar na kaliang ka sarkar kumba ngaong bangin sa IT ya ka affidavit sya ka ying bisyar ulaong habakali uba preston ulaong habakmi benia kilaong bakila don hangne nadu shispa nriu posnem menshua tu kalong kajing sisya
hatu la ban pen shisha ya kani shispa an riu pos nem piladon hang ni kumta ngam kwa ban ong e nalor kani shu ula ban rap ba ka sorkar kan sa syong biang ya ke jingilang ban yakren halor ketei ke benta lengba ke siti i kumba kim tre ban yakren ngam pat la ban ong e yam ta menta kani ka jingta kawan na ke ying bisar bangi don kam ban pen be bat sala ban batai tang anda ngilapha ya ka affidavit sya ka ying bisar ulaong kublai sibun ngin sai sempat akiwi kibor